Na ka jingshah kem u samla Sandy Sortun, u President ka NEHU Students Union, bad ka jingwan rung ki bor pulit bad Magistrate ka East Khasi Hills District lem ki pulit CRPF ha ka 28 tarik Ïaïong 2025 sha campus ka North Eastern Hill University, ka Khasi Students Union Central Executive Committee ha ka jingïalam u samla Lambok Starwell Marngar, u President, ha ka 29 tarik Ïaïong 2025 ka la ïakren bad ai mynsiem ïa ki nongïalam ka NEHUSU bad KSU NEHU Unit. Une u nongïalam u la pynrem jur ïa ka jingwan rung ki bor pulit khamtam da ki pulit CRPF ha campus ka NEHU da kaba ong ba kam dei ka ktem lehnoh. Halor ka jingshah kem u samla Sandy, na ka jingujor ejahar u Doktor Alok Singh, u nonghikai subject Hindi, u samla Lambok Starwell Marngar u la ong ba ka dei ka kam ïing ba la dei ban pynbeit, hynrei u ai pynban da ka ejahar. La ong ba lada u Doktor Alok um kwah ban hikai shuh ruh, u dei ban mih noh na ka skul bah. So ban sap thuh ïa ka jinglong jingman. Namar kane ka dei ka jaka jong samla pule. Kane kam dei ka ktem jong ki lehnoh, hynrei dei ka slem jong ka saiñdur saiñpyrkhat ka pule puthi. Katkum ka jingsngewthuh kaba malu mala, pyrshang ban wad jingtip na ka liang ka seng. Ngi sngew ka kam ka dei tang kaba kam poi ïing, kam dei ruh ban da wanrah ki bor CRP ne wanrah ki pulit jong ka sorkar jylla. Kaba la pynlong pat ki samla pule ban don ka jingher syrngiew, ka jingbym shngaiñ ka miet ka ïong. Bad ka kum long kum man nga sngew lada ngi phai dien pat ki jingïakhih jong ki samla pule hapoh skul bah NEHU ïa ki kyrdum kynram, ka jingbym ïaid beit ïaid ryntih, khamtam ka jingfail lehse ka jingtreikam jong u Vice Chancellor lehse ka pynlong pat kine ki. Ngi nang khmih lynti kum ka seng ba na ka liang ki bor ba khlok halor duh jong ka skul bah NEHU, khamtam Vice Chancellor un pynbeit kita jingduna jong la jong, hynrei ngi i pynban ba pyrshang pat ban kdat ne ban thet kti bad ban kynnoh pat ki samla pule ba ki mih kine kyndrum kynram. Ngi shim ba kane ka dei lehse ka tactics jong une u Vice Chancellor hi ba kwah ban thet kti lehse ki kam jubok jong la jong. Ha kaba lada kam don kita ki kyndrum kynram nga tharai ki samla pule kin ym mih ban ïakhih ban shah thngan ki bnai ba dep. Te na ka liang hi jong ka seng ngi dang ïai monitor kane ka kam ne khmih bniah bad ngi shu phah ka khubor khamtam ïa une uwei u nonghikai napoh ka department jong ka Hindi. Ngi shu ong ba pynbeit la jong jingduna ne pyrshang ban wanrah ki kyndrum kynram ne hapoh skul bah NEHU. Phi dei u nonghikai, phi long kum hynmen, phi long kum kmie kpa ban hikai ki samla pule, hynrei kumba ngi i pynban ba u pyrshang ban confront bad ïa kine ki samla pule. Nga sngew kane ka attitude jong une u nonghikai nga sngew ba ïoh lehse ka jingleh jong u kan ym kut ta ka jingpluh jong ka ding ne hapoh skul bah NEHU, ïoh lehse ngi tieng bad lehse ïoh ka klang da kumwei pat ïoh ka mih pat ka jingsngewpher jaitbynriew. Mar phi i kine ki jaitbynriew ïoh lehse haba ngi wad jingtip ïa une u nonghikai ruh ngi sngewthuh i wan na ka bakhraw ba kumno. Ngi shu ai kyrwoh ban ai ban pynkulmar na hapoh skul bah NEHU, la phim sngew shongsuk ba phin don hangne hapoh skul bah NEHU ba ha kane wad kam noh shawei. Na ban pynkulmar bad ai ba kan skul bah NEHU kan ïaid beit ïaid ryntih bad ki samla pule kim dei ban duh nong ka jingpule. Ngi kwah ban i ki samla pule kin shong kamra klas, ngi kwah ban i ba kin shu mih jingkhih na ka por sha por. Lada ki mih ki kyndrum kynram kumne nga sngew ba kita ki bor halor ba peit ïa ka NEHU nga tharai ki hap ban shim ka jingkitkhlieh. Na ka liang jong seng kumba ngi ju peit ju khmih bad ngi sngewkhia ïa ka pule puthi. Te halor kata ka nongrim ba ngi ruh ngi wan ne ban ïa sngewthuh ban ïa syllok bad ki samla pule. Bad kawei ruh ka kyrwoh kaba ngi kwah ban kren shai ka long sorkar ba i kam barit nai pynbun kam te ki CRP hini ha ka por shah siat ïap ki paradoh parasnam hapoh Mukroh haduh san ngut, kano kali ka la phah sorkar CRP shatei. Por shah siat ïap 2010 paradoh parasnam hapoh Langpih, kano kali te pulit CRP sorkar ka la phah. Ini i kam nu i kam barit nga sngew ba nai pyn-ai ding bad nai pynpyrwok ki samla pule. Bad nga tharai ba bun balang u peit ba nga sngew ba lehse ka dei jinglehraiñ nga sngew ban ong. Bad khamtam ba kane itu i kam lei nga sngew ba tang i kam poh ïing ba lah ban beit tang NEHU kam don kam hi ruh ba nang ïa pynjrong jrong khlem shabar. Sngew rem ban ong ba kat uta u professor ba hikai na hapoh skul bah NEHU ngi i ba u shim ne sienjam nga tharai ka long bakla. Te nga tharai ta jingkynnoh ngim lah ban tip, ngi ruh ngim don lang hynrei kane ka jingleh nga sngew ba ïoh lehse ki don kawei pat ka lynti, ïoh lehse kin ong ba ngin kem ngin pharep noh kine ki samla ba ïakhih khnang ba kata jingkhih kan kulom noh kan pjah noh. Namar ki la katta bnai ki la bteng kine jingkhih jong ki kata ban beng ne VC halor ki kyndrum kynram ba mih na skul bah NEHU nga tharai. Ïoh lehse ki ïohi kata. Da kaba leh pyntieng pynsmit kumne lehse kine ki samla pule kin tieng noh ba kin ym mih shuh shakhmat ban ïakhih. Hynrei nga sngew ban ong ba ki samla pule ki don ïa ka hok ban kdew. Namar ba khatduh kawai lada ka don kano ruh ka kyrtom ka ram ka jingbym beit treikam hapoh skul bah ruh, ka dei jingduhnong ïa ki samla pule ban pule hapoh skul bah ruh. Peit bha ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.